Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Ïingdorbar thauan jong ka Jylla, ha ka Sien ka Banyngkong, kala sakhi ya ka Anthem ya ki artli ki Jingrwai Hapoh ka Ïingdorbar, ha ka sngis dang ya ka dorbar mang tingka, ka balalong ha ka khatn riu tarik ubanai rampang arhajar arpun riu. Ulampang ka dorbar thauan u Thomas sangma ulapan bena baka sorkar padeng kala batha habaro ki Jylla baki Ïingdorbar thauan la kadai ha parliament Neki State Legislative Assembly bakin pinsngap ya ka Jingrwai Vandemataram ha ka jo kapor ulapan benaru ba ka Ïingdorbar thauan kintem ban pinsngap ru ya ka State Anthem ya kini ki artli ki Jingrwai latem habas dang bat habakut jong ka Ïingdorbar ha ka tei ka sngis dang ya ka dorbar mang tingka ulat ka Jylla o CH Vijay Shankar ulawan ban ai jingkren.